nang ta ngi puli haga city ke jong pol chikinong Thessaloni kini ka bentang la jupuli bon sien la ni pla jios ngo bon sien haki ying baklat no ki e ki bathon ki jongi ningkong Thessaloni ka lenong ka basaw ka khot ka bakhat lai do khat prang ngan puli tang ka khot ka ba khat saw ha do ka bakhat nyong kin tien ki ba ong kum ni namar lada ngi nget bau jisu ula yap bat bau la mi pat kum taru ya kita ki bala yo thia hau jisu ublei un walam lem bat namar kani ngi ong happy daga tien utrai ba mangi ki badang im ya ki bala pensa hadu kata ka jingwan utrai da lele nginom yo let shwa ya kita ki bala yo thia naba utrai hi onwan hiar na bedeng bat ke jingrisa daga tien sawaw angel rangba bat daga turoi ublei bat kita ki bayap hau kris kin yami pat shwa onda kumta mangi ki bedang im ya ki bala pensa on rong no yangi lembat ki hakil o ya ka ban ya shem yo utrai ha ka sun beneng te kumta ngin yailong jiunam lem bat utrai nang ta ka city ka bedingkong sa kinong korin kalenong bakhatsan ningkong korin kalenong bakhatsan kot ar pawdu ar pusaw ngan puli ketu kot ka ar puwe ka baong khatsan kalenong kot ka ar puwe kumba da wei ubriu la ja ka jingyap krench phang ka jing wan jong ka pop lingba jong adam kum taru da wei ubriu obalong Jesus Christ kan ja ka jingmi pat ya ki bayap wala da kala don kata ka jingyap namar ka pop lingba jong adam hinrei lapin kre ya kata ka jingmi pat lingba jong ka jingwan ka jong Jesus Christ obala yap la tep pat ola mi pat bauta obala mi pat on sapin mi pat ya kita ki bayap nangta ka jo ka lenong ka bakhatsan ka khot ka basan pulai bat ka basan pusaw ka baong ikini ki kintien namar kata ka turoi kan sawa on na kumta ya ki bayap on pin mi pat ki bampot bat yangi on pin kala namar ka dei da lele ya ka ni ka bampot ban phong ya ka bampot bat ya ka ni ka bayap ban phong ya ka bam yap ti onda kani ka bapot kan phong ya ka bampot bat ba ka bayap kan phong ya ka bam yap onda kumta on pindep khot ya kata ka jingong ya ka bala tho ya ka jingyap langut no khot ha ka jingjap nangta ka city ka ba ar sikinong korin ka lenong ka ba san ka khot ka ba ningkong hado ka ba saw an puli kini ki kentien namar ngi tips kem balada on liet no ya ka ying jongi ka ba ha ka Khyndew ka ni ka ying trap ken ngi don ka jingte na oblei ka ying bala thau bam de kikti ka bam jukut ha ki Bneng namar shisha ngi ot sat ha ka ni ba ngi da kwa hir ban pin phong halor da ka ying shong ne jongi ka ba na Bneng bahaba lapin phong yangi kumta onom shem yangi ki balingkhut namar ngi ki badon hagani ka ying trep ngi ut sat balapin kit khia yangi om na bangi kwa ban lot no yaka hinrei ban yo pin phong halor ba kumta on yo ngut no yakani ka bayap da ka jing im kini ki de khot di bangala puli ki kren shapang kata ka jingdon kam ya ka jingpen thamai ya kita ki atli ki benta benda ka beningkong ka dei shapang kita ki jingtau bat ka benta ka baal ka ba kren shapang kata ka jingmi bat la ni ka jingpen kala ya kita ki met do ki jongi ngila yu I hangtung ba kata hak tu ka bakut jok tu ka khot ka basaw naka city ka ba archi nong korin san kalenong bakata ka bayap kan don kam ban kup no ya kata ka ba don ye ke jing im ka ba bam jukot kani ka met ka jongi ka ba ngi don menta kam la ban besut sha ka te ka ying ka ba thamai
Lani siya kata ka Bneng ka Bathymmai, bat siya kata ka pertai ka Bathymmai lani ka Khyndew ka Bathymmai. Ka donkam ngila puli bon tali kita kot naga ketien ka jong blay. Ki bala ayang iya ka jing shai. Ki bala ayang iya ka jing sngau thu ba ka ni ka met ka jongi ka bangi don menta ka numla ban besut ka numla ban rung sya katay ka jing im ka babam jukut ka balong ka Bneng ka Bathymmai bat ka Khyndew ka Bathymmai. Don kam ba on pin kala ya kita ke badangsa ba don kam ban pin mi pat da kata ka met ka Bathymmai ya kita ke balek no haswa jongi ti kumta ka ying ka jong tau briu Bathymmai hau Jesus Christ kan long kata ka Bneng ka Bathymmai bat kata ka Khyndew ka Bathymmai hagas like ka babut ngin iba ka Bneng kalong kata ka ying jong briu ubala Bathymmai hau Chris ka Bneng Bathymmai bat ka pertai ka Bathymmai kadai kata ka bam jukut jong ka jing im jong ki banget ngin kin mau ya kani ka tin ki jong blai ka tho aka shiti aka kitab jing pen pau ka lenong ba arpway ka khot ka Bneng kong bat ngalai i ka Bneng Bathymmai bat ya ka Khyndew Bathymmai namar kata ka Bneng kong bat kata ka Khyndew kong kila letno bat ka duriau kam don shu bo ya ka ni ka jingmut ha ka jing mut ka jing prakhat ha ka min sim bat ka jing im ka jongi bat ka Bneng ka Bathymmai bat ka pertai ka Bathymmai ka dei ka bam jukut jong ka jing im jong ki banget ha ka ba ka tien jong blai ka ayangi ya ka jing shai ti shu ngini ya shakman ha ka ban pet ha ka ba dei bat ka ni ka jing Bathymmai ya ka pertai haga ni ka shiti ka jong Petros ka ba ar ka lenong ka ba lai ka khot ka ba shipau hado ka ba khat lai kan ya rap yang ban pelet jingmut shapang kata ka jing Bathymmai ya kata ka pertai ka jing Bathymmai ya kata ka pertai ngan puli kini ki kentien na tien ke jong blai ar Petros ka lenong ba lai ka khot ka baning khot ba shipau hado ba khat lai Henry kata ka Bneng Henry kata ka sniu try kan wan kum unong tu haka ba kita ki Bneng kin let not bur but ki jor ten rai da ka ba thang hem kin no but ya ka Khyndew but ya kita ki jingle ba don haka on thang do namar kata haba on sanno kumni ya kini ki ei baro ki ba kumno ka deya pi ban long ha ka jinglong jing im ba khot bat ka jinglong riu play ki ba ya ap khmi bat ki ba kwa dik ya kata ka jingwan jong kata ka sngi ka jong play ha ka ba ki Bneng da ka ba thang ya ka on sanno bat ki jordan rai da ka ba thang hem kin no hin rain ya ki Bneng ki Bathymmai bat ka Khyndew Bathymmai kat bakum kata ka jingkular jong u ngin ya khmi lenti ha ki ba ka hok ka shong sa hang ning yo in ba o Petros o kwa ban wanra hangi ban pin skong thu shapang kata ka jing Bathymmai ya kata ka pertai ka ban sawan lani ya kata ka Khyndew ka Bathymmai ngi ong ka don ka Bneng ka Bathymmai bat ngi don kata ka Khyndew ka Bathymmai te o Petros lemba ka jing thok ka chung o ayangi ka jing pen shai lani o ayangi ya kata ka jing pen skong thu shapang kata ka jing Bathymmai ya kata ka Khyndew lani ya kata ka pertai